Ki dukhat ka long yeng ki lalai thau la ka jing im. Hadien ba wei u hati klau ulawan thombor ya ka yeng sa jongki. Hakashnong Joy Far, Beta Sing CNRD Block, ha Southwest Garo Hills, hakamiet jong ka khatlai trik jiliu. Kani ka jingja ka bala jia ha ka por kumba khat wei biji men mien. Kalawan ra ka jingjulor ka bajor hapo kani ka long yeng. Kat kum ki kubor na katika than layat hu ba uni u hati klau. Ula punjulor ya ka kamera shed bat iki tiar yeng tiar sem. Bat ru ya ka kamera bu tiar ka ba penyosok lang ka badai jong u ketaki hajong. Ki dekat ka long yeng jong u hajong ka kinthop ikin riungut ki dekat. Kata arngut ki balasan bat saungut ki badang kena. Na kalian ki bor sorkar kila pentikna ba om shimla dan manu ba mensaw ha ka nika jingja. Ya mentahi ompat dan kam ye kinu gila jingaram bakirki ong ki bor badikmi. Na kalian katnat badikmi kala shimkia halur ka nika jingja. Bat kan penlong ya ka jingjurib benia halur ka jingdu nong na ka nika jingja syak penjulor kenang ban le ya ka badan kam.